Ka Blei hakane ka step ya pi baro. Ki ba pej bat ki ba sngap. Ya kane ka jingpuson ka ba lyngkot. Hakane ka step limba ka Good News TV. Kyrteng ba tiang tam ka jong utrai pat unong panim jongi U Jisu Khrist. Ka benta bangin na puson lang hakane ka por. Kalong na ka Salm ka ba khandai. Ka dakot ka ba ningkong. Ka Ktien ki badan haka ki ong kumni. Ngan aingu ha utrai dala ka do nuot baro. Ngan penbena ya ki kamba pala jong mi baro. Ngan pule biang ya kini ki Kentien. Ngan aingu ha utrai dala ka do nuot baro. Ngan penbena ya ki kamba pala jong mi baro. Kidon shibun ki kam ki bapala ba U Blei ulale haka jingim jongi. Pat kita ki kam ki bapala bat ki ba krautam. Ya ki ba nilamat haka jingim jongi. Kadai ka jingpenim ai ka ba U Blei ula ai hangi. U Blei ula ai hangi ya kata ka jingpenim ai. Da ka jing syayap ka jong U Jisu Khrist halor jong ka ding pena haulum Kalvari. Habang ngila yo ya kata ka jingpenim. Ngila de ban aingu ya U Blei. Bat ngila deiru ban penbena ya kata ke jingpen U Blei. Sya ki iwei pat ki bompat mat ya ka. Hakwe ke sngi kat ba unong yalap uba paunam uba kyrteng U John Wesley. Udang syong halo jong ukulai. Layu tu bah kata kapuar kensan unong luti. Ulawan ban kang linti ya u. Bat udah berengam udah berset ban penyap ya u. Lada ai bisa. Laong bu John Wesley hakata kapor wood ula selut ya kipisa baro. Kibadan hakapela ke jong u. Parkidon tang kendet kipisanar. Kum tau unong tu bolu yok pedang ya kita kipisa. Ula diau mynsiem. Bau yok tang kendet bat hangta ula lekno. Henry liu tu bu John Wesley ula perta bat ula ong. Up shwa. Ngadang don ban ai yapi. Utau nong luti ula wan pai biang. Bat lay ong bu John Wesley ula ong yu. Kolok. Hagwe ka sngi pin sababi. Lada pinyay ke jing kabakum kani. Bat lada pilahap hakata ka jing babi. Tu sakan mau ya kani kawai. Pakasnam U Jisu Khrist. Ukun jong u. Kapen kuik par yangi nakapop baro. Hakata kapor unong luti. Ula pet no bak haka jingkirki. Pat U John Wesley ula lek no laka jong kalinti ke jong u. Pat udah duai lu. Bagi taki Ktien ya kaba ula penbena naga Ktien U Blei. Pakai ndak ta ya ka tip lam jong utau no luti. Hadin kendet senam, hakawe ke janmi, habalawai ke jeseng. Wei ubriu ulawan syakmat. Wat ulia tu bololong uta unong luti. Ubalawan bantu na U John Wesley. Menta ula kelalong ubriu ubadon buram haki imlang kesalang. Bat kabakam sutena cucu kalong, bo ula kelalong uta ubangek ke U Blei. Ulong uta ukun jong U Blei. U Blei ula keren u lingba kita ki Ktien ke ba kendet naga Ktien U Blei. Ya ke ba U John Wesley ula keren na kata kapuat. Par kita ki Ktien kila kata ajur ya u. Bada kata kami. Kala penlong ya u. Ba unlong uba kala tamai haka jing ke jong u. Hakta ka por la ong badak jing ki mynsiem ula ong U John Wesley. Wa nga ai ku Blei ya pi. Nakabenta kini ki baro. Hari U John Wesley ula panpai Ktien u ong. Om day mga. Hari ka snam U Jisu. Ukun jong u. Ka penkuit par. Nakipop baro. Parlo ba i ngiday naman kataban kli la de kabakum kani kapua. Yaki arteli ki jingkeli. Kabaning kong kalong.
Hadu kat nu ngila snutu. Bat bangila mat ya kata kejupan temai. Jong U Jisu Khrist. Haka jingim jongi. Hatu ulapan kelai ya kejingim jongi. Da kata kejing ai jong kejimpan im jong U. Hatu ngis ngus kam. Bangila don haka kata kejimpan im kejong U. Kaba arpat kejing keli kalong. Hadu kat no bangila la ban penbena. Ya kata kabor jong kejing pentamai kejong U Jisu Khrist. Hatu ngi kemik linti na ya kilat pada ki kabu. Bangin yok banya tu lam haki wepat. Ya kita kejing pela. Jong kejing pen kejong U Jisu Khrist. Kaba ulale hangi. Ba kumju unle haki weiru. Mar kata kini kapor kakot yangi. Bangin duai, bangin damat shisha. Ya kata kejipanim kejong U Blei hangi. Bat bangin daya tu, bat pen benaru. Ya kata kejipan ke bangin ngilayo. Syaki wepat, ki bompat mat ya U Jisu Khrist. Ha kejong kejong ki. U Blei na kerku yang ngilang kena kapor. Kena pendam ha kejong duai, tu ngene duai. Ko kapa jongi ubah beneng. Ngi aingu yami namar bamila aipat hangi. Ya kene kesngi ke batamai. Ngi aingu yami bamala kren habreng jongi. Baki kam ki bapela ya ki bamimila le ban pen yangi. Tu iarap yangi. Tu aibor yangi. Bangin long kita kisaki. Pan pen bena ya kata ke bamila le hangi. Syaki wepat ki bompat yo amat. Ya kejing penim kejong me. Bakin pedang yami. Bakin mat ya kabor je kejing pentamai. Ha kejing kejong ki. Kerku ya kene kapor. Pat yalam yangi ha kene kesngi baru isis. Sngo ya kejing duai kejongi. Da map no ikipap ki babun. Kabangi jupen sungsi yami. Ha kerteng kejong trai. Pat unong penim juga Jisu Khrist ipan. Amen. Tu U Blei unda kerku yang hilang baro. Lengba kene kejing pusan kene kestap. U Blei nam takaburam kejong U. Amen.